To hakini ke sengipat ngas ngongu yo biang yo blay na kebenta. Keketin ke jong blay ke bangin ye keren biang agani ke sengi. Ngekuat fin aipor, lecing mat desngapa. Kani ke mangan hikai ke day ke bakam yar, kam jerong. Singala ngan ong ke day kam jeliu ru. Te hakini ke jing hikai ngekuat ngan keren. Haka jingi day bat ke ketien ke jong blay. Haka jingi day bat ke ketien ke jong blay. Ngakwa ngan ai kerteng ye kene kumta. Ngan ai kerteng bet ke ketien ke jong blay. Dengan kena ne kene hadu kumba kat tu kat ne part. Kenang bakan long ka jing syai bat nganum kirki namar ngakwa ngan de keren bahaya ka. Fi haba ngakeren ne ke ketien ke jong blay. Ngakwa bapin sngot ho bahaya kene. Ngan ai kendiat ka jing lam perang halor jong kene. Fi ngi ai ngo yo blay hadu kata-kata. Bamangi menta kiba im hakani ke pateng jong ke jutang ke batamai. Ngi yo ya ke ketien ke jong blay. Hala ke jong ke keti, hala ke jong ke yeng, hala ke jong ke jingim. Bat ngila ban puli ke ketien ke jong blay malang ke sengi kat bamon. Bat kawairu ke bang sengot hok along ngi ai ngo yo blay bangi yo ke ketien ke jong blay bat. Ngi la ru wat ban sengot hok ya ke jing jeliu ke bina napa jong ka. Ngaju ong berabor ke ketien terai piyo sengawi ka. Kan ja ayu ya ke jinget Kristan. Ladang imdan ni ke Bible. Imdan ni ke ketien ke jong blay. Kan day ke jinget ke bahasuny. Kan day ke jinget ke baklem nong rim. Kan day ke jinget ke ban syak telep no aki bor jingdum. Kan day ke jinget ke bah kelumar. Lesi ke banumla ru ban yang. Handrai hadu mentagi sengi ke jinget Kristan jengi. Ke scam. Bani ki weipat ki jinget aga pertai. Kadau kadai tang namar bangidan. Ia ke ketien ke jong blay. Kabo blay ula asyang. La tho ia ke ketien ke jong blay. La rang keren bet. Kedan riu tuliki kitab. Bat ngasngongu yo blay. Bakani ke ketien ke jong blay. Ke bangiyo bangi menta. Kadai kabo blay ula penlong. Ia ki sau pungut ki nong tho. La persat mensimu blay ki bat. Hala ke jong ke ya ke ira mo ke jong ke por jong ki. Kila tho bat la kolek ika bat aingo yo blay bat la pelong ika ke ketien ke jong blay. Tingi sngongo yo blay nam tangi yo ini ke Bible. Tingi kwa mentang sengi bangi ni keran ni ke ketien ke jong blay aga nganum syukuran ni ke ketien ke jong blay kelum namar rangan keran tenganum kut wat sisnem ru. Ni ketien ke jong blay bangan keren. Lesi laisi na ke sitio larang keren bro sisnem ru kanum kut larang keren. Ia ke jing mayan jong ketien ke jong blay tenrei. Ia ke ketien ke jong blay ke bang kwa ngini keren hagani ke jing ikai. Ngakwa ngan puli fi naka shiti ke jong ki Hebrew. Kalau nang ko besau ngini puli ia ke ngi dekhat. Nadu dekhat ke ba tangan puli bet tangi ke dekhat. Ke ba khatar bat khat lai bat adin ke tangan sa pensyai fi ia ke jing tho. Ka shiti shigi Hebrew kalau nang besau dekhat ke ba khatar ko ong. Namar ke ketien ublay kalong ke ba im. Bat ke ba don boar. Bat ke ba kamnep bani ke nungu ke wat lam aliang seti. Bat ke ba pay hadu ke ba penyeklat. Ke ba penklat. Ia ke jing im bat ia ke mensim. Ia ke mat bat ia ke clench ingru. Bat ke ba bishar ia ke jing mot. Bat ia ke jing temu ke donot. Bat mdon ke jing tau ke ba klempau ha kemat jauh. Hari ki ei baro. Kilong lingkut bat ke ba pau persya. Hagi kemat jauh. Bat uba ngia don kam. Fi dapi puli gani ngakwa ngan pen ikum ni. Bangan keren sepang ke ketien ke jong blay. Halor gini ke nong rem. Halor ki light ligi nong rem. Hagani ke shiti ki Hebrew na masar khat bakhatar. Kabaning kong. Uong ke ketien ublay kalong ka ba im. Ngan keren ha kata rukom. Habang keren tinggal jong blay. Keren kini ki light ligi nong rem. Kaba im. Kaba ar. Kaba don bor. Kaba lai. Kadai. Kaba nep. Kita light li ki ketien ki bangakwa
bangan keren chapang ke ketien job lai. Ngan penconong rim ya gani ke voice message nga gani ke lightly. Kaba im kaba don bor bat kaba nep. Dengan de keren bahai ka. Mentag sngi baga ketien ke job lai. Kaba ningkong kaba ngini keren. Kani ke Bible kaba ngi yo mangi. Kani ke Bible kam day setia ke kot. Kam day setia tang ke jing tho. Kaba long ke kot niam. Kaba let's say kaba ngia Spencer yam lang mat ki wei de ki jingai niam mag pertai bagi dan ki kot bakhot bagi dan ki kot niam ki dan ki ba ong scripture sha ngan ong pi kani kam dei tang script kam dei tang scripture kani ka ktien ga jong blai ong Bible kadai kaba im ngini kran shuai gani ga jingmat ba ktien ga jong blai kadai kaba im fi ka ktien jong blai kadai kaba im ong hang ni hagashiti shigi Hebrew. Nganda pin shai ba balay gani gud khat galit mi hang ni. Balay gani gud khat galit mi hang ni. Fi teng ni shai pule Bible ni shai shimtang gawai gud khat man ngi klem sot ho iga context jong gani barok wai. Ala fi pule gani gud nang ko besaw pengan shi pule gud khat gud ning kong kumne. Namal ka tatungin shepting habang idang sa ka jingkular manay psut siya ka jing jat hajaw. Yo kumno unu na fi un imat banom kot shaka. Namar shisha hangiru layalap yaga gospel kumbaha kitaru nrei katagaktin balayos ngau kam shimpen mentoy ki namar mshimlak nyot lang ikabat gajinget hakitagi bayos ngau. Fifin na puli gani Ukran yaga gospel. Baya kektian ke jong blay kabalang ke gospel layalap shikibrio. Hari kektian ke jong blay kabahagi tagi bayos ngau ka klempen mentoy ki namar ki klem knyat lang ya ka bat ka jingat. Fi dan shibun ki brio ke bapuli ke ni Bible. Ang ini keren bon ba ikan nemen tagsngi. Dan shibun ba ki brio ke puli ngani ke Bible shibon ki theologian shibon ki mau ki scholar bon ba ki puli wat mentagi dan ki priupat ba ki ba mau ki ba puli ki ba da puli ki ba tiplut ki lenang ki khat ki ba da tiplut bara fi ka jing tip ki tin ki jong blai kam de ki ba bakla ki de ki ba dan kam ban tip ki tin ki jong blai ki de ki ba dai bat ngakwa ngan ong fi aga jing shisha ka de ki ba le ran la dangim tip lanangi ongi de ki kristan mat ngim ju tip ye tin ki jong blai ngim ju pulia kadai ke bas ngau le ran mga nongi fi namar nanga pet teng ki tuki interview ki bala interview de ki tuki muslim mat teng nda hadin ba ki tuki wipa ki jinget niam ki debate ba ki kristan nga yo I ba ki khamla landet ye Bible kham tip kham ngau tho ye Bible ngam aus ngau tho nrei ki kham tip ye ki jing tho ye ki lenong ki la ban kan mau landet nrei ki ni ki kristan kim tip kadai ke ba snau jabura me kata Harik ka bang kwang anong ifi gani ka par baka balay gani ka dukhat ka lunang ka basaw dukhat bakat argami kinsan ni na magkakatino balay ka lang ka ba im kataw ka day ka im pitip na lalapipet ba ni uang namar shisha hangiru layalap ika gospel kumbaha kitaro nray ka tagakatin kabalayos ngo kumat kakatien jong play kabakilayos ngo kamshiman toy kamshiman mentoy nama mshimlak nyat lang ika baga jingat ika tagibayos ngo hang ni Philippines ngau tho ba hagaktin ke jong blai la kapoy hang ti ke khot ke bishrum dei namar bala tho ye ke ne ke jing tho dakinong tho namar adu menta mda tikna ba ke ne ke shiti ke dei ke jong no andrei uba tho ye ke ne ngap a udan ke jing ngau tho shushim tangi ti khot ba khat ar andrei Ukraine ni ke ne ba kaktin ke jong blai la da ke briu ki shutip la da ke briu ki shiyos ngau bat ki klem nget kaktin jong blai kam dan jingmat fi lada fi nget pat kaktin ke jong blai ke ba im fi haba ka ong ka im namar nda ka Bible ka ong ko ne ga khat ka ba kala nang ko sa wala da pipuli na ga khat ka ba kat no da pipuli na ga khat ka ba lai ka ong namar ngi ki bala nget pi ngi nget ye ngi nget ye kaktin ke jong blai ye ga gospel ni ki balanget ye ke gospel ngapa ngila yo lepsun syakata ke jing jathat fi kamot ke jinget ye ke ktien ke jong blai ka bangi yo ngau ke ktien ke jong blai ka klaim haba binget
Bat haba ke kelaim kin mau abau ong ni ketin jom play ke im kamut haba ke im lada pinget ke ketin ke jom play kala ban penim ke dan jing im hang taken nge dekren nge song fi bagani bagani kai de bujrong fi lada pimget ke ketin ke jom play haba ke de ketin ke jom play ke im lada pimget kam dan e ru em ni de bat pi na kata daw dan chibon bagi bringan ong bel sisen ke betip ke bible ngayon ibu bata itu nong yalam jengki muslim menta ani utip lut ikin ki jomblen rei uklem ngai kamdan setia ke jing imu ke klem dan eru em ke belang efektif lani ke bakta ke jing im jo usutip badan sibun ke perlu betip bat ke besipuli ke tang ban wa nia ban pen nang no ban penrem nia ke perlu kata kamdan jing mentoy namar kam mentoy ke bible kom simpen mentoy ki namar ba ki klem ngai Hendrai lada ki nget pat kani ketin ke jomplay ke im kabadan jing im kabalaban pen im ki brio nagata dah ni ke gospel ke bangi keren bangi kadan borban pen im upol wang ke siti si ki nang rom kal nang ke khat ke beningkong ke khat ke bakhan ri wang namar ngam ngau le ran ye ke gospel ke jong kris nama kadan ke borban pen im Ningkong yu Jew, bat yu Greek, bat yu Barok, kat ki benget, namar daka. Mau beli ai bor, baling ba, kani ke ketien ke jomplay, kani ke gospel, kani ke dan jing im. Fi day hanta fi sesuatu ikane, baka ketien ke jomplay, kani ke badan jing im. Lada ke silong tang ke jing tip, lada ngisi keren ke ketien ke jomplay, ke silong tang ke jing tip, kam dan meaning eiru em, bapinda sotanat kan dengan noru, kam dan eiru em, kam dan daru kam dan mentoru ka jingtip klem ka jingen but klem yo mat ye tin go jong play ka badan jing em kam dan meaning e ru em snap kan pen fi ye ni tin go jong play ba ka tin go jong play ka de be em le se benum slam ngan pen fi kindiat agni ka par ka shiti sheki jong paul so timothy kalau nang kebalai kita khat ke bakhan ri u ong ini kiten ka jing tho baro kalang kebala persan mensim do blay bat ke bamentoi ke jing kai ke jing snang ke jipen bet ke jing pen melen ke bah khak nang bau brio jo blay unyo along janai ha bala pendap biang u shege jing le ba baro fi puli ngani u ong ke jing tho baro ong pol timothy ke jing tho baro kalang kebala persan mensim do blay ha bala persan mensim kamot fi pikir mau ke popo play tau yu adam naga domet daula dep tau ke bible kong ula persat mensim ula persat ye jing imang ta but u adam ulang jing tau beim fi ikani ke kamut ye gani ke tin ke jong play ro ladang isu puli ke long tang ku mu adam mo dan ke domet u bom dan jing mod ye erwem fi la bini to adam do kliru ke jan Rai lada msim la persan mensim ulang tang ke khendau Rai ndala persan mensim udan ke jing em baru kelaim baru de beriu bekrau kani ketin ke jamble kalang tik kumta lada pisitip ika la pisipuli ika ka baklem persan mensim ye pi ngan suang bet kalang tang ke khendau ko bom dan jing mod erwe namar ka jing tho baro ang ka bible kalang ka bala persan mensim pet ngan puli susu fi na bible ngan pani fi na tin ke jomplay u jisu u angkum ne aga gospel ke jong u Yohanes kalanang ke henrio ngine puli ne kalanang katuan ne aga ne kapar ne kalanang ke dei ke wei ne kalanang ki ba kortor palat sngap tapi puli ne kalanang ke henrio jong ke gospel ke jong Yohanes ndau jisu ukuran syapang yala di bau di kupu jong ke jingem uang kumne uang tangan puli uang tangan ni puli khat kalau nang kaban riur khat ke besan pulai uang
nama ka tau jisu le tho ang shisha shanga ang pi lem na pi ba me ka do jong khono brio pi di ka snam jong phimdan ka jing emaladi uno no ru ubaba me ka do jong ha ba di ka snam jong udan ka jing embam jukut man ngan pen mi pat yu ka sngi ka khat do na ba ka do jong ka lang de shisha ka jing bam ka snam jong ka lang de shisha ka jing di jar ba ba me ka do jong ba di ka snam jong u yai sa nga ban nga ho kumo ku pa ba imulus pa nga ban nga ro nga im lo to ku pa kum tau to ba me nga unyo im ken nga uni ulang to ku pu balawan hian na peneng om go mau ki kapal jo pigale ba me la yap no jar ba me ku pu un im bam jukot yegini ki ke ro le thu ag sinagog habudang dan bal udang hikai hakaperna snap no kren shapangini ki eki bijuleo kejayu pipuli gerhat ke bandru phogong namal kata shibon ngi sunran jo habakila yo sngo kila yo ong kani kalang ketien ke ba ethan u ei ubala ban snap yo habau jisu la tep ala de begitu sunran jo u kila kren khnyum shapang ta ula ang ha u ula ang ki shisha kani ka pentuat ifi kumlo tela da finyo iu to khonu brio bo let kiu shiga bola dan men shwa peyuang ini ketien kalang kemen sim ke bapenem ke do kampen mentoy e ruem sngap kene ketien bo kene gen kene ketien ke ba ngadakwa bapinyo aga don hon chofi buang komne kita kiketien ki bangala krenapi kilong kemen sim bat kilong kecingem kita kiketien ki bangala krenapi kilong kemen sim bat kilong kecingem fi hang ta finlap dan arjat ki kristan dan arjat ki kristan kidan ki kristan ki besulong ke niam ki besulong rukom ki besutip katugat ni ketien ke jong blai ketien ke jong blai ke kelalang tangga jing tho ke judi tangga kon niam kidan ki weipat ki ba long ki kristan ki bada bam ki bada di ya ga do bada kesnam ko jong Jesus Christ pitip gane ngam dai tangga jing kawai trai walit mot bagane bukunan jisu ni ke krene ke jing kawai trai mdai kani ga bam ke do bad ga di ke snam kam dai ba pinit bam yu jisu ba pinit di ke snam jo kani ga bukunan nang ni bukunan ga ba kenjam sim ka ba mot ki brio aba ong bam aba ong di nga kwa fin shai ni ketien habo ong bam ga mat pidak ta fidi yo snow yu jing cha yu ta jing slang ka kren ba yo Jesus Christ kam dai tang ba pin shutip yu harai fin da mat yu fin da sham u de shingyam u de tiang u de don ka jing mat ka ties ka bam cha shu na jing u brio u bakhlem yo di ka babon bakhlem sham ye ka jing tingen ni ka jing map jung ka snam u bakhlem da yo mat ye ka jing sait no jung ka snam sngot ho ye ro yam yo play u bakhlem yo bam yo jisu ko mat u bakhlem da yo ban tes ye ka jing long play ka jung Jesus Christ ba u bakhlem yo tes ye ka jing it play ba na u pat yo e ka jing em na ka daw nda haba u jisu kren ni ki sunran ki bobon ki bayat ki niam ki ni bilang rukom ki kimla sha ki odon ki ukun jakso Henry ye ki brio ki pada mat yo jisu ki pada sngot ho ki pada pot yo jisu ki pada sham yo kaya per ka ketien ka bokren kalang jingem bat kalang mensem nga duai ba menta ka singi ni ba ngakren kan kata e ga no chofi bala de ka ketien ka job play hafi kam im ka ngan ong bet kadai ka basneo larangan si ong bet kadai ka ba mai ka jinglang kristan lada fiklem shem ba ka ketien job play kadai ka ba im nga da kwa bangan pin fi ba ka ketien ka job play ka im haki brio hadu gini ki sngi haki ba kren la ni haki ba yo sngo nama balai kidan ki iki ba kraw ki ba nga kwa ngan pin fi haki ni ka par tangan ngan khnam ba pin shai ngala pen fi gitu khat mentan ba ka tin ke jong play ge ba im ngashim nang to hebrew saw kharar but ngini pe sho tang ge ke tin ge ba im ha ga ni voice message
ka im ga nur kom kumno kani ka ktien jong play ka kla im ngala pen i fi mentan ba de de ka jinge ka kla im ka ta de ga beningko ka ba ar snga ba ka de ga ba im la da pim ngai kam effect ifi la da finge ka im ka jing im jofi tangi ni pet e ka wai ka banga jukran parabor ha ga jing kran jonga baka kumno ka ktien ka jong play ka kla im ha gi brio snap ngan puli fi nang ne na ka shiti ka jong pol ka ba ar ka lenong ka balai na ka khon na du ba ding kong ngini puli kham jarong ika singa ba ngis dang pat ban ya ro ela de nengi dan kam kum ki wei ye ki shiti ye ro shpi lani na pi ma piken pilong ka shiti jangi ya ka bala tho ha gi do not jangi ya ka bala tho bala puli de gi brio baro ki ba pausna ba pilong ka shiti ukris ya ka bala 3 minute dangi ya ka bala tho nga kwa iga tapin singa ya ka bala tho om daga sia mde daga sia Henry da mensium ublay ubaim om haki maulun kiniam mde shu utu gajong Moses ka bu tho apa maulun kiniam Henry haki dolun kiniam jong ka donut ken fi hangni Philippines ngo tho igini gi jing tho ba wap su pola bu tho igini yigi banget ki badana gini gi jutang ga butamai ni don yakata ga jing shisha ka balong ka ktin ga jong play ka ba play u klem tho tang daga sia kamot pipuli ni ga bible ka ne bal tho daga sia hariken mau kini ki bal shi tho ang ne kam dei tang kum ne kani ga dei ka bal tho mdei daga sia ka kla im na mala tho e ka daw men sim ba kho jong play but habala tho daw men sim ba kho tho haka got la ne ga diary la ne ga notes u tho ye ga ne ka ktin ga jong play daw men sim ba kho jong play hey haka do note but haba u tho ka ktin ga jong play haka do note ka ktin jong play ka kla im sa ga jing im jong to brio aga de ka ktin ga ba kraw ka de ga ba dan kam ka de ga ba pide bin sngo to ba ka ktin ga jong play ka kla im kakla im nda ba pios ngawika na marka de ka bala tho do men se ma ko na ka ta da usong ga khat ka sao ha ga ni shi ti ba ar ko dal no balai khat ba sao ngan puli wang Henry ga jing shania scam kat ga ni dan do Chris yo play om na bangi long ki bo bit na la de hi ga ban prakhat ga ke ru ku mana po la de hi ha ga jing bit jing ga long no play u bala pen bit yangi u bala pen bit yangi balong ki nong ya lap ya ga jutang ga batamai om ki jong ka dak rei ki jong men sim na ba ka dak ka peniap ula khat yangi banang ki nong ya lap ya ga jutang ga batamai om ki jong ka dak mde bangin net keren tangi ki brio bikin shudip menta fi yo i ga ba jam menta po ga ne ga prte kristan ga dai tang ga ne ngilong ki nong ya lap mde ya ga jutang ga batamai ngi keren ni ga jutang ga barim bat ngi keren biang itu ki maulung keniap bat ade nang ta ngi man benang itu ha itu ki maulung keniap bat ngi keren tangi gedak ngi klempet ba blei ukwa ingi ba on la tho ini kitien daw mense ma khoi ha ga dolung keniap to ga donot ba ula penlong ngi ki nong elap ye ga jutang ga batamam de ye ga dak andre yo mense namar ka dak ka peniap kwa ikata kitien ma bide bin skol to shai bakatak kapniap ngada kwa igani kitien bakanda shong tandai kana rung ga no chofi ba bide bin tip bala da village ching seng la da unong kren ukren tangi ga dak but pipdiang tangi ga dak kadak kapniap ino kapniap ya ga jingla man sem tagadaw nga senyong nang kren kham e khniat lada pios ngau lejing seng pisngap tangi gadang pili chapniap kalam ke kenja moda ya ke bakenja mensem kadai jing pniap ya ke bakenja mensem nga ke krokor ke tang tien tang ba kadai bithe tang kumta namar kadak ke pniap mensem penim kamat upen kala imino ya kaktin ga jong play la da klem mensim ba kho jong play kaktin ka bangi puli kan kala long tang ga jing tho
bat kani ke jing tho kan kelalang tang ka bashi tho de sia kam dan jing em kalaban penyam na kata daw fi de kren ni gani ka khde ke bijli ngala ju kren ni gani hagaru kom ko ba mensuaro rei pet ni pule ba ni ka context brokwe lebih putih gani brokwe usong agar khat ke benyo wong kum no wong rei lada kani ke jing penya niam ju ke jing yap the ministry of that ke jing shikri jong ke jing yap wa ai kerteng ye kata ga ba menshua ka ba wanra ye ka hukum wong ga de ke jing shikri jong ke jing yap the ministry of that bala tho bala mut hakimau kala long ha ka jing ting shan gal bagi tagi khon Israel kem la shu ban khmi ye ka khamat Moses nama ka jing ting shan ka khamat jong go ban dam no kumno ti ka jing penya nyam la ni ka jing shikri jong o min sem kam kanam long kham ta ma ga buram la da ka ktien ka jong blai ka ba puli hangtai ha ka kita Moses kham tam le lei tu gi pauko kalong ka buram ha ka ba ki khon Israel kim not pe wali ka khamat jo kat no tam ye ka ne ka jing shikri jong o min sem kanam long kham tam ha ka buram fi hangta vinde yo i hang ne ba kani ka ktien ka jong blai ka ba blai ai kam dei te tang gadang ka jon ka ma vin te ba ga jing tho ba ro de ba persal min sem ba ki brio ga ba yo sno ga de ban nge ba bi de ban yo ka ktien ga jong blai ka ba dap do min sem jong blai na ma ka ktien ga jong blai ka ba la kren do min sem jong blai ka wan ra chinim pet de pi pet kum ka nuksa mo ka nuksa ga long ne pi pet ya upetras hadin bau yo priang ye ga Pentecost nda Ukraine ga ktien ga jong blai ga bor jong min sem ko ka Bible ko la pendap iki do min sem ko but ubriu ubaladap do min sem ko ka ktien jong blai ho u ka kalalong ka badap do min sem but upetras agis Pentecost u yang judge Ukraine shigibrio shapang ka jing teno ka jong blai yo min sem ushim na ka kitab Joel nang ba art khat bar pufra badu sedang ban kenen ni gani ba blai un kular ban teno yo min sem lo do baro sedang ban peni shapang ka jing le persya jing gibrio shapang ka jing pam ko ngo shapang ka jing peniap no yo jisu ba sedang ban keren shapang ka jing ka bor jong ka jing ni pat ka gospel ka ba em kuren namar baudei ubala yo min sem khoi but Ukraine ka tin ge jong blai ka ba dap do min sem khoi fi yo i ge khat ka ba life in yo ka tin ge jong blai ka nang ba ar ka ma apostol khat ba life in yo gong haba kila yo asngau ge ne kala tunga kala gi do not pi kata ga de ka jing shisha fi teng fi le jing sang fi shu snot nat bagi kren fi shu ong teu tip nang tade ni tu bakran ta teu tip unang man borenti gi jing kren nang ta ni snot nat rei don nei legi jing sang ki bangayo ngau ki bakran tin ge jom play ba shubon stang kai thu khana ye ka pathe ge mariang bat ki de shimbo tu brio bat tip lot ge bro de bishur kai shanga nang fi ge ne ka par ka jing tip ki ge ne lam pi ge jing ya ka jing tip jong fi ka pathe ge mariang ka nam pon po ye pi shine no ka jing tip le ge pen sarong ang bible re ka jing tip but ka jing shai ye ka tin ge jong play bat pi yo ngau tin ge jong play ge be ma ba pi yo ngau ka de ben lang kum ne ka dungak ye ka tanot fi ka tin ge jong play ge ba pi yo ngau da ka bor jong men sem ko ka kla im ha ba kren de ge bre ba dap do men sem bara pi shong ka tin jong play ge ba im ka le yu ka dungak ye ka tanot ka de ben dan ka jing pen kendo ka tin ge jong play ka nep adu ka ta ka rung adu ka ta ka de ka ba im nga sekeren ni fiba kini ka tin jong play ka de ka im hadu menta kadang im ka im lang bagi ni ka voice message ka im lang bagi ni ka YouTube channel mga keren ka im ngayo ikirin tu ki hajar ber ki po hajar ki brio ki ba yo jing im namar bangi keren ka tin ka jong play ka ba don jing im
But day na kita kataw nga kwa bangan keren ni kani managisngi sipang kaktin ka jong play. Kaba im kaba don bor bat kaba nep. Mat ngini pet managisngi tangi kani bakaktin ka jong play. Kadi kaba im. Tinga kwa kini ka parbala ka ying jong pi. Kadang ka jaka kaba yap. Kadang ki iki kaba yap sudah. Kadang kaba ka yap lut ka jina mansem. Pi don ka kaktin ka jong play kaba im. Lada ka jing im jok fi ka yap kadang jing susi kadang tang ka jing tang pi don ka me ka tien ka jong play ka ba em lada ka jing lada ka jing iseng kadang ka ba yap kadang ka me ka tien ka jong play ka ba em hang ta bi su tho ba ka tien ka jong play ka kodor namar ka banung kong kadai ka ba em dengan nget bila yo jing shai ngin si pet pat aga next issue ngin keren chapang ka badon bor but pin si yo kadai ka ba kraw kadai ka jing hikai tengin ni let lang in aingo yo try ko pa ha ni ko por ngadap de ke jing sngongo namar banga yo ikene ke tien ke jame bangan ai shiki but ngada tuai bakan de klalong im ha ni ke priyo ke yo sngo I go try bo men sim khot chame unna pelong im ba ha ni ke siganan ke jing kla ba ke priyo kin shu kim day ban shu snap ko try kinum day ko pa ban shu lap met ban shu le ki kam nyam andi bakin de yo tien ke jong play ke ba im kabanda ai jing im kabakin de yo mat ike jing panem trying I lut shame ka buram kerteng ke tong chi sung itwai amen but amen blame ko fi ko bless